Ngasopot ya kasanam nada pikwa ban juba papingan kren ada ngabaira lo bang ngasopot ya kasanam nada penggibat kem yang aru ai bakin kem namar om lei namar ngasopot ya kasanam namar ba akwa ya ka juba kumno uraju yat ti kum taken ngasopot ya ka om dai ban chusim kabu om dai ban chusim kabu baka sonam ka penjabi ulok lajong to tengah lajong ba sun that buram no ya ka Pipla ban long gumda. Hoy. Ngate ngai thuo ye fi. Nga support ye ka rusniu amde ye rubha. Hoy ye to upriu balaya pula lei. Amre lei. Henry ngin wat ye ka proof ken. In wat ye ka proof ken. Ka proof kan sapau. Namar ba ka sonam ka dei ka kat nga ka jong ura to balaya pun keteng kumnom tebre ya bengatip bat pengambil thuiro hendai pimdai ban keno bakumne kumtai balai pen chukunno kumtu kumne gemnai nga supa de kasanam balai nga supa de ka bakan kra ya ka jong ahok berkerong renjing la jong kumno ka tak tiau tengah jong yulok la jong nga supa de kasanam amde ngata langa viral ai bangan viral am kuslai Lang sa kem lang bat karongan sa kem lang bat kangam kuslay na mga support ya ka na mar dai tang banong ban sutat baga sonom ka penjab ulok ka jong Henry wat chua ya ka jing bah sa tip kumno ka penjab kumno ka le hang ta ken baga sa tip na mga tuo ya fiam wat ngoi ai ada bon kinong biu mental don hadu 415 nai but ngam khusla ye katama hadu saus pa san phokndai ada ong banga kren thalala na kren new ladang kren new wa support ya kasanam namar baling support ya ka bangan yo ya ka jing bha ken support bakan phla ken ya ka hok kumbanga nga im nga sha viral nga im nga sim ya ka jing im ka jong ka ban ka jing im ka jong na support ya ka ai ba ka kan phla King sisa ay bangangan play siya. Namar ngay ikiniwem. Kapit ya kawi ka niw kren kumno. Kapit ya kawi ka niw kren ta kumno. Kapit ya kawi ka niw kren na kumno. Had banong mo kendai present. Man kan beja kasi. Kendai pu kendai present. Kajing sniw kadon siteng. Berkajing bahakar di siteng. Namang ngadap simbil ka jong kajing im. Kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb ka